Hello paralok, sngewbha sa ïa comment ïa kane ka video. Mano na pdeng jong phi kiba la shait poi sha kine ki jaka, ka don haei, bad ïa kito ki bym pat poi, sngewbha comment sa ong lada phi tip ka don haei kane ka jaka. Ka dei ka jaka kaba itynnad, ka dei ka kynja views. Te namar ka dei ka por lyiur, itynnad bha ki jyrngam kine ki phlang ne. Ngi nang ne ban nga la ïohi katei ka dam hangtei peit. Tei ka dam hangtei. To shapoh ki don kito ki karkhana bun jait to. Kato ka dam hangtei. Ka dei ka jaka kaba biang ban ïalam ïa ki khynnah rit ruh ban ïalehkai, ki don ki jaka ïalehkai na ka bynta ki khynnah. Sngewtynnat ban wan shongkai shane, sngewpyngngad. Te lada phi peit ba ka don oh kumtei, ka ïasyriem kum sha Nongjrong phi. Lada ba wan ha ka por myntlang, por mynstep imat ka ïahap kum ka Nongjrong hi. Te ba kam dei re ka Nongjrong. Kane kam da jngai than na pohsor Shillong. Nga ruh nga leit wad ïa kane jaka namar ba nga shu ïohi hapoh YouTube. Don wei paralok ki batai ïa ka, te nga shu wan kwah peit kai. Shapoh ka them. Kane kumba phi tip hi hapoh Meghalaya jong ngi, shipang shipang la dum lyoh, shipang shipang la mih sngi. Nga don hangne tang kumba shi kynta ei kumto. Ka jingkylla ka suiñ bneng ka long kumba lai sien saw sien. Don ki por ki por la shai bha, hynrei don ki por ki por ka dum lyoh kumto hi. Te sa ïa comment paralok. Kito ba la shait poi shu ong ba phi la poi, kito ba poi shu ong ka don haei. Tang kata hi, khublei shibun.